Kubor Snem jong Nongthoh Hima. Kublai pi ki perlok barak ki ba Jingpait ba kershan yo nong san Hima na kapor syakapor. Mga Stephanie la kanti dakar. Ti ha kane kapor ka bementa ngi don hang ni bat ngi ya iwe I Nongthoh kat ba pau ba ngi la ban ong ba tang ha kapor ka jala meglaya Henry wat shedu shabari ru ila pau ka kot ka jong I. To perlok menta ngin penlong no ya kane ka interview ka jong I bangin keli ba bangin tip kham ha shu Shaphang jong ini samla ti samla phila banya thu yangi ba ya ki perlok ki jong I ki ba pet Shaphang jong phi khendet kan sa Shaphang jong phi ka kerteng jonga khadi Lysander et ke soklet ngadang khat new Snem nga pass out in St Edmund School and ngadang le ka 12 her army public school nga sa ha light unkra ti perlok ngila tip ba I Lysander ide I Nongthoh kat ti ngin tongin tip kham banyak shu ngin ya di ma Shaphang ka jong I ti Lysander na do meno phila astang ban tho ka kot bangan Kren Shaphang ka Jingthoh jonga ngala tho na do pakapor bangadang khalai Snem nga tho ha ki ne ki media houses mo ki onki ki kar khobar kum ka the Telegraph ngala tho kum ha ki the Scroll ki don different kini ki we ki kini ki kot khobar bangala tho ken ka jingsedang jonga ka sedang ha kapor banga tho Shaphang ko ngot dam bakimut bon pen shna no ka dam hang to ko ngot ken ti nang tu nga sedang ba bangan tho ha kot khobar nga sedang kapor ba khalai Snem ma to ko ngot dam Henry shwa ka to nga tho tamon pen millennial jong ken because banga ngam juda kham Kren than nga shu sutna tamongan tho ke banga sngo nga tho ti perlok ngi yo sngo ba I Lysander ide khna iba stanat ban mi ya kita ki jing sngo ki jong I ling ba ka jing tho do khulam ma hakikat ki jong I ti perlok menta pade ngin klia I Lysander na do meno is dang ban tho ya kane ka kot ka ba ai kerteng ka tin box ma Lysander tin na do meno I tho kane ka kot ka jong I ka kot jonga teen bugs banga tho ngala tho na do arhajar khat khandai 2019 nga sedang bangan tho nga sedang officially ngala sedang ban tho ka to kot te kani ka kot nga hablet ban interview I Briew ki bon ki Briew mang habli Kren ki Briew bangam I tho ru ki bon ki Briew bangam I tho mangala Kren bangan yo ban tho mo kumba ki ong aktin paring one document ka responses jong ki hakakot te kata khadi ka e bangala le tinga Kren ni ki Briew ki ba kidan ki bon ki Briew ki men kidan ki Briew ki bang khna kidan ki Briew ki bet ki yang ni nga Kren ki Briew ki dokru tinga Kren le di ki Briew baro bangan la ban tho ye ke e ba ki la ban ong Shaphang kumba ki ong haktin pareng teenage dysphoria mo tinga ki Kren Shaphang kata te don ru ki ni ki Jingkyrmen jong ki bangala translate na khasi she English bangan publish perlok phila ya sngo ma ya ka Jingkyrmen ka jong I Lysander Shaphang ka kot ka jong I ka ba I ong ba ka desh phang ka naduk ki samla naduk ki rang ba kumta ter ka ba pelong I bin interview ya ki bin tip kham ha Shaphang ka jing sngo ka jong ki ma hakili ang ki babon ti Lysander manu ba ai men siam ya phi ban sedang tho ya ki kot dia ban Kren ni ka Jingkyrmen siam the fipet ki bon ki Nongthoh ki body ki khasi mo ki khasi ki jaintian ki garo na meglaya hi ki bala paunam ba bakin tho ka kot ki jong ki ne bakin tho Shaphang ke ru mende ki khasi ken te the fipet especially mo ya ka khasi culture ho jongi kalong kada long ka bokor shisha te nga pet ya bon kini ki bora ki botho ko na do man chwa na do man dai ki bon ki Briew ki banga la publish mo ki kot ki jong ki body ki khasi tinga pet ya ki an ngala mudur ru ya lede bangal la ko ka sngi ngan la bangan paunam mo ki te mde tang na ka jing paunam ru bang kwa bangan la bangan tho Shaphang ka culture ka jongi ya ka kot bangan pin mi pude kan de Shaphang
hoi ka culture ka jongi the fipet ka tin khasi ne ka culture khasi kalong ka bokodor but ka pher shisha ni hiwe ki culture mo te dakadao ke ibang ka goal ka jonga mo ala bonong ka de bangan tho ya ka khasi culture ne ka tin ka jongi wakalong ka bokodor shisha Ti perlu pihak sengai i Lisandra ma i ong ba penriu spa la long ba penriu spa ya ka ketien kasi jong le dia ma ti kuble Lisandra kata ka jingkin tiu jong pi ka ketien kasi ti Lisandra kombangi tip ma ba kan ka kot jong pi ka de Shaphang kata ka Jingieid ka Jingpait Dohnud bat ka Jingkyrmen pada hadian ka Jingpait Dohnud ti ke ka bala penlong pada ya pi ba pintho yakini ki lai benta pila banyak tu yang ni bat ki perlu ki Nongpait ki jangi ke penlong ya pi ba pin kam nyan bhate yakini ki lai tli ka Jingieid ka Jingpait Dohnud bat ka Jingkyrmen pat the fipet ka kot jonga ki don lightly ki chapters bala banong mo ka Jingieid ka Jingpait Dohnud ba ka Jingkyrmen ti ka Jingkyrmen kam di tang na ka Jingpait Dohnud but ka Jingkyrmen pe ti ngala lab ba kini ki Briew ngala Kren ya ka kot jonga ki bon ba ki sutunat ban Kren ni kini lightly ti ngala sutho ba kadi kini ba ki Briew ki sutunat pulat ban Kren ban pule so ngala bo tang kini lightly hi hoi ti perlu pilai asngo ma ya kita ki lai benta ki pala pelong ya Alexander ba in tho Shaphang kita ki lenong ka Jingieid ka Jingpait Dohnud bat ka Jingkyrmen ti Alexander kumbangi lai i te haki we ki lat patai kubor ma na ka we ka lat patai kubor ka ba pa ba ka pertai kata ka BuzzFeed ma kala itu ne tip yapi kum uta we na ki Nongthoh kot uba pau tam hapo ka ri India the youngest writers of India but hapo ka we kala pathai ko ba pada telegraph kala tip ip kum uta u ka sur ka ba ai men siam ya ka menta lene kala shai lene da ngin aw ka ketin pareng the inspiring voice of tomorrow di hatu kani ka jing itu bat ka jing sha khot jong pi da kini ki kintin lene da kita ki kateng ai men siam ka pidan e ban ong alor kata long piyok men siam ne am ling ba kita ki jing khot ki jong ni ki la pa ku bar ya pi ngala yo men siam ba bon ki Briew kim the lab ba ki khna sha ba kin tho mo te ge khani nga kwa ba ki khna ha ri ka jongi ru kindang yo men siam na khani ba maki ru ki la ban tho bom de tang manga ke kani nga la ban ong mo tin pareng bangin encourage ne bangan ai ben sim yaki ru tong bakin tho ba tang no khulom bot ko kot ru la ban le yaki kam ki ba la ban pinjam homo te perlu pi asom ba yong Alexander ba tang no khulam ngila ban le ki Alexander ngila ban pensngawi kita ki jing saw ki jongi ini samlati ide shapi ita the youngest writers of India but the inspiring voice of tomorrow namari I men sim om tang yanga ibang ba interview hani henry what yapi ki Nongpait ru ngangit scam ba in I men sim yapi Alexander kumbang itip ba hasha bangin yo khet yo nu so ne ya ka jingjap bangin poi ka thong ki judan bet ki jerwat ni kita ki jing ki ba phi khndo ti phila bani tho ki perlok ki Nongpait ki jangi ki kita ki jing ki ba phi khndo hakapor ka ba pitho ya kan ka kat $10 ka jing ka jing shisha ken ong fi bangala tho ka ni ka kot ha arajar khat khandai ti ha arajar ar pho por bu la jano khatu ko ko COVID-19 ka bon ka jinjar jing shangala de bon publish ka ni ka kot na do 2021 ken arajar ar phoe hendre na ka COVID ken ngala ka along ko mo pin kala pin bhayangi tang mangin Kren ni Briew ru bangim la ban kundo yaki da khani ka jingpang but ban ngan hab late ru shabar ban Kren Shaphang ka kani ka kot ka jonga ru shwab ban publish ru kataru ka jinjar bha na jingsha ka de ka jinjar baro ka de tang na ka COVID ken de di bom de na ka COVID ngala la ban yaj be mo beta khalinti ka bo bet ha ka jing publish jonga ha ka kot
Dia perlu pihak sengoba ki Jingieid lani kita ki Jingsham ki Jingieid ki jerwet ki ba hakapor bi tho ya kan ka tin box kadai be hakapor ba kawan kan ka klam covid-19 ka ba len shop tang ya ka jela hendra ya ka perthai brak we kane te tang ba kala penthot ya I Nongthoh kot hendra wat ya ka perthai brak we nginget scam pa de ba pilala pada ban poisha ka thong ma ban palat ya ka kot dai wat hapdeng ki Jingieid ki babun pilala pada ban le bha shu ma ba de ki Jingieid ki ba penlong ya phi ba phin job ban poisha ka thong ti Alexander te pila ban ya thu ingi pa de lat na ka ne ka kam thok kot ka jong phi ka jing stonat ka jong phi ma ban thok kot ki ei de pat ki we ki kam ki ba phi stonat ban le hakapor ba phi shong that la ne phi ka to ka free time ka jong phi kan ki ei ki kam ki ba phi stonat ban le bangan Kren Shaphang ke naka kot ke bangala le kan ne nga jule menta ngala bonong bangalong very active ha UN ru kadon kanika young leaders forum bakiong te nga long very active hang to ru kan bangan represent yaka ri ka jongi ka India ne ka state ka jongi ka miglaya ru kan como khasi kim da khambon ki Briew na India ne na po kha northeast ru ban pau ile di como nong mi khmat bala banong na ka ri kha jongi khen na kum na meglaya le ki duna bha kam de itho bon ki Briew ki banga la le ne ki ba take part ma banga la banong bang ha free time jonga te nga bon jing sha ki kam ki banga surnat banga le nga shit la khai football bha ne nga shit la khai gadon nga shit don golf room and very active for golf ka tennis ru banga shit le so dang kita hi ti parlok phi sngo ya ka e ka ba yong I Alexander ma ba ibu kibon ki kam ki ba just na ban le haka free time jong I lani haka takapor ba im tho ki kot ma ti I Alexander ngala ban ong ba ide wala ide tang ikhna samla ibadang khanyo Snem ma henry pada ki kam pat ti kum urang ba Alexander fila ban ya thu yangi ba ki parlok ki Nongpait ki jongi na engi la ban yo ba thiet ya kan ka kot ka jong phi ka tin box ya ka kot jong tang menta ken hamiglaya findang yo tang na Amazon but na Flipkart ngan nang ya Kren but ki nong de got shaniru bokin bo maybe ha ki sngi ki ban wan fin sa yo na ki bookstore shani rementa ti findang yo tang na Amazon but na Flipkart hoy parlok da phi kwa ban thiet ya ka kot jong ila Alexander phila ban thiet na Amazon but na po Flipkart dai ti Alexander ngayo ngawru ba ka kot ka jong phi tang ba kala ka ya yo le ni di ha ta hang ta ha po Flipkart but Amazon henry wat shadu shabari ru kum jo dai ti phila ban ya thu khandiat ya ka kot jong ha India ti kidon ki bookstores per day kum crossword ye henry kam don crossword bookstore kan ha Shillong ti ho ya ki ri ru kindang don tang atli ki ri bo de ka kot jong kadon kadi ha UK but America ba finyo kan ya ka jong atang kini likely kiri ha India ha America but ha UK pia so parlok ani had kalong ka jing khlo le ni ka jing so sarong ga jongi ma ki pat khasi banginyo so ba ipara do parastam I jongi ya ka kot ka jongi la di watch do shabari rukum jo ti phila ban karshan ya iru dakaba phithet ya ka kot ka jong Alexander bakan long ka jingerap ya iru ma Alexander ti perlok hasha bangin poi no sha ka bokot ni kwa ban keli ni Alexander lani idon ya ish kentian Argentine ba in pashat lani ka kum ka kentian kentu kan pham ya ki perlok ki Nongpait ka jongi kan long kum ka ta ka kentian I men siam pada la ka long ha ka kam ka ba ki train na ki le na pidon e ban ong ban I men sim ki porok ki Nongpait ki jongi ka ke banga kwa banong shisha ken kade ba banga kwa ya bon ki Briew ne ki khna na ki body ki khasi ki giant ya ne ki garo na meglaya ki bakin mi shakhmat bakin
bakin trei ka kam ne bakin represent mo banong ban pin pau nam ya ka Meghalaya ka jongi ka ktien ka jongi ne ka culture ka jongi ba shisha ka di ka bakordor ka ktien ne ka culture ka jongi kata ka ibang akwa ban le ru ka di ka ikane bangala le baro ru ka di bang akwa bangan pin pau kerteng ya ka Meghalaya ne ya ka khasi culture ne ka identity ka jongi ba kalong shisha ka ba koridor ka bangala ong but kim da bon ki Briew ki batip shisha khini ka ktin ka jongi ne ya ka bangi kumnongi em ne kumno ngitre kum ki khasi ka long ka bop her shisha finum lap he ken ha purthe takadaw ka banga kwa banong ka di ba hi khna bakin mi shakhmat bakin pin paunam shishaya ka Meghalaya ne ka ktin ka jongi Dia perlok pi asau ya ka kentien kentu kan pam jang Alexander Shaphang ki Nongpait bat kumju yang aru ibadan hang ni ila ai men siam shisha hadu kata-kata ba ke ka kam ka bangi ngile la ka long ka kam thokot la ne kinu ki kam ki bangile ka jingem ngidei banya chaprang ma wat hapdeng ki jingtenjo ki jingmat ka jingem ka jongi ngidei bet ban yale ban job ban thom mi kita gi jing e ma bangin poisha ka thong te khubli Alexander ikintin jing sneng jong phi yangi te perlak hakani ka por ka bamenta ngila apoi no shaka bukot te perlak ngi ya ka jing Kren jonga ba jang Alexander soklat i bala tho ya ka tin box kala ai men sim hadu kata om tang yanga Henry nganget scam ya phi ki Nongpait ru iki hap ki baret iki samla bat kumjuru iki rangba baling ba ka kam ka ba ile ka long kunuksa yangi ki Nongpait baro ti bade hang ne nganget scam ru ba kadan ka ka kentien ka ba ong ba usamla ude ubulom jong ka jaj benrio bat nganget scam ba kane ka kentien ka de shisha bat nganget scam ba kane ka kentien ka long ka ba shisha ba walai Alexander ide tang ikhna handai ide pada ubulom jong ka jaj benrio khuble Alexander ya ka por ka jong phi ma te perlok sa hisien nga ai khuble ya ka por ka jong phi te khuble shibon